Ka Meghalaya BJP unit kala penbena ya ka plan jongka ban penkop Burom ya ki Nongiakhih Laitluid Kiba ka Jylla ha ka khat ar bat khat Laitrik unailar. U Anil Anthony BJP in charge ka Meghalaya ula penpau ba ka seng kan penkop Burom ya ki riu shlur ha ka leng ki jaka teinam ya ki balaya khun ha ka thma bat ki jaka sa ken mau ha ka leng ki binta ka Meghalaya bat penlong ru ya ki jing penkhoj ha ki jaka ha ka leng kum ka swachhata abhiyan kum ka daw sa ken mau kasengkan penlong ya kajing si lama haki yang kisem ne ka har ghar tiranga nadu ka khatwe hadu khat sautrik unailar on don ru ka tiranga yatras kajing ya pajba rengkat kajing ra ya ka lama kari haman laki assembly constituency on don ru kajing ya nya tuk tuk kajing ya mare marathon bat kajing ya kejat ban kintiu ya kajing long kawe nalor kane ka khat sautrik unailar ka sengkan penlong ru ya ka partition horrors remembrance day ban ken mau ya ki jing e ba ki brieu ki mat bat ka jing hab ban mi no jong ki brieu ha ka por ba phia ya ka ri ha ka snem shi hajar khandai spa sau punyeu public. Every citizen is requested to be a part of it. There will be bike rallies, there will be marathons, there will be padayatras. Everywhere where our tirangas will be proudly displayed.